Hagani kapor shimi gani ko buban ai ko blai pi baro ki para bashakri haga kam ko jong trai haga kerteng nong pan im jong i Jesus Christ ka jingdu ai ka long ka badon kam hado ka ta ya ka jingdu ai le pan isre mi ka kom ka jing ring bat ka jing pan her man sim la da ngi klem du ai ka don ka jing ma ya ka jing ka jong ngi la ban yap no haga jing long man sim ba kom ta nga kan tu ye pi baro ki para bashakri haga kam ko jong blai ba pin belen ya ka ban du ai ba lamba jong ni ka por ka ba kodor ngi don ya ni ka man but kata ka dei ka jingi kershan ha ka jing duai iwe bangin ying scam ban le ya ka mon ka jong oblay ban ni kershan ka long ka badon kam hadu kata namar lada mdon ba kershan kanu jing tai kala ban kalon lane kala ban or kom taro kalong ha ka jing shekri ha ka kam ka jong blai bat kham tam lai namanta ki man sem ba kodor ma mangi ki khong ka jong trangi don kam ban don ka jing ki kle ya ka ban krishan lamba jong ka jing duai khanang ba ka kam bat ki man sem ba kodor kin scam how try ban lamba jong ka ni ka por nga don ya ka ni ka kating ka jong blai ya ka bang ngan pensio apden jong pi shepang jong wei brio bat utaw de pa pras oni ya ka bala tho agishiti jong apostol Paul sigi nong kol cycle nong ka baningkong ka de khot ka banyaw ka ting jong blai ka ongkom ni kumba phila yo hikai nau e pa pras ushakri be e jongi balong unong ya lap bayai ne jong Chris na ka banta jong pi ubalai thoro hangi ya ka jing e jong pi how man sem ba khoi pi ba uni ubriung udai ushakri jong utrai udai unong ya lam bayai ne haga kam ka jong blai mdai tang ka taro blai ula ai u ya sam ban hi kairo ya ka ting ka jong blai ban uni udai ubriung uba long desisha ka jing kershan ka ba kraw ya ka kam jong ka jing shigri jong apostol po ban malaka por uni ubriu pen malin ya ka ban pan ka jingmut na lakkan ra jong u na ka banta bantai ya ka kam jong ka jing shigri haga por ka ba pol udan haga jing haga ying bandi udai uni uba pening ia kam jong ka jing shikri udon ka jing kit kle ka ba kraw ban ka siong tanan ba upol u pla shapang jong uni ubri u ong haga ni ka lenong ka ba saw jong ka ni ka juk ka chiti shiki ka la sai ka de khat ka ba khat ar ong u e pa pras u balong u we na pi u shakri u Chris Jisu u ai kuble yepi udayale halaka sngi na ka banta jong pi haga jing duai jong u ba pin yo yeng janai bat balapen skemba hakamon ublay baro namar nga play u ba udon shibon ka batresh hem na kabanta jongpi u apostol Paul hangni upla na kabanta jong uni ubriu uong udon kadonot ka bashir hem bantrey na kabanta jong kibangai bat kani kadonot ka bashir hem bantrey na banta jong kibangai kapalong yu ba unduai na banta jong kibangai malagas ngi ndai teng anrai malagas ngi ka jing duai ka bahakamat jong na banta jong kibangai kalong bagi bangai baro kinyo ban ying janai bat balpen scam ba yaki hagamon ublay baro kani dero kadai ka jing khot ka jong ublay na ka banta ka jing im ka jong iwai pawai kum kibangai tungin bot ya kani ka nuksa ka baha jong uni u ipa pras ubadon ya ka don hot ban kershan ya ki para bangai ban kershan ya gemen sem bakodor bakin yo ban ying scam at bakin long ki bashirhem ya ka ban le ya ka mon ka jong oblay kata ka dei ka jing khot ka jong oblay na ka banta ka jing ka jonga ka jong pi ban bot ya ka ni ka nuksa ka baha jong uni ubriu ngangai baro ngidon ya kata ka men sem ka bashirhem na ka banta ban kershan iwe ngim siong tenan ban yo sngiao andala dep ka ni ka lockdown bagi briu ki kalon no na ka jingai ki bansim kador ki pet no na ka mon ki jong trai na ka down ngi ham ban duai dei mangi ki badon ka responsibility ban duai na manta jong ki bad ban kershani ki haga jing duai ka ban malagas ngi kum ta lamba jong ka ni ka kubor ka balangkot nga khot ye pi baro ki shikri ki jong trai tungin minot haga bandu duai ban kershan iwe na markat ba bidang kershan ye ki wei ka tanang pen scam ya ga jing ka jong pi
ngangai menta ka sngi gadai ka sngi kabangin ya shimbentalang de ka donot ka bashirhem banduai halor jong ka ne ka mat ka baong kumne ka jingkershan iwe ya iwe bangin yueng skem banle ya gamon ka jong ublay na banta ka buram ka jong. Amen.